khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President Rangbah ka seng Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la ong ba namar ba u Bah Ardent u shait leit rung ïew, mynta u Chief Minister u leit rung ïew lang, leit bam doh, leit bam jadoh, leit bam putharo. Ki nang ban leit rung dei tang ba la mih pyrthei ka VPP. Ïa kane na ka liang u Bah Ardent u la kren bad pynpaw ha ka jingïalang ai jingpynshai na ka bynta ka by-election MP ïa kaba la pynlong ha Saiñduli, West Khasi Hills. Ha kane ka jingïadon lang u Bah Kitbor Syiem, u MDC ka Nongkrem, Dr. Jurisman Ïawphniaw, MDC ka Nongstoiñ, ki longkmie ki dkhot ka VPP na CEC na Mawthadraishan bad West Khasi Hills, ki riew rangbah na Mawshynrut bad West Khasi Hills District. U la bynrap ruh da kaba ong ba kumno ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar ngin ym pat ïathuh mynta ba ïoh ki ïoh buit noh ïa kine ki MDA, namar ki MDA ki shu peit aïu ba ka VPP ka leh kin leh lang. Shuh shuh u la ong ruh ba la jan ïoh 9 snem ba ki synshar ki dang tip ban leit ïaid ïew mynta. Ko ki paidbah da slap ruh em, leit la ka leit khnang ba ki paidbah kin ïaroh, hynrei ka dei tang ka jingpynbud byrthuh ïa kaei kaba ngi la hikai. U Bah Ardent u la ong ruh ba ki paidbah ki skhem ka jingmut bad ki la rai ba ha u snem 2028 long katba long jia katba jia. Ngi la ai lad la katto ïa ka MDA, ka la kylla long ka MDA 1, MDA 2. Tharai ka la biang tang ha katu, shuwa ba ngin shimti hi noh ma ngi naduh u snem 2028, bad u paidbah un ai lad noh ïa ka Voice of the People Party naduh u snem 2028. U bym sngewtynnat ïa u Bah Ardent ruh un ai lad ïa ka VPP ha u snem 2028, bad yn sa ïa bishar hi naduh u snem 2028 kumno ngi synshar. U Bah Ardent u la ong ruh ba u don ka jingngeit kaba skhem ba une u paidbah uba la shaniah ha ka VPP naduh ka MP election, uba la shaniah haduh ka MDC election, un dang shaniah bad ai ka jingkyrshan ba ngin synshar ïa kane ka jylla naduh u snem 2028, ngam artatien. Kaba la ban ai jingshngaiñ, jingmyntoi ïa ki nongshong shnong. Ngin ïa klet noh katu ka rukom pyrkhat shimet. Ne ngin pyrkhat na ka bynta ki longdien ki mandien bad na ka bynta ka ri hi baroh kawei. Lada ka Singapore tang hapoh 35 snem ka la kylla dur na kata ka third class sha ka first class world. Na ka kyrdan kaba lai sha ka kyrdan kaba nyngkong ki ri jong ka pyrthei. Lada ka ri Israel kaba kham rit ïa ngi ka lah ban ïaleh thma ïa ki ri kiba ker dong ker sawdong ïa ka, ba ka don ha ka ïa ki nongïalam kiba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki Israel haba ki wan sha kane ka ri ka jong ngi ki ong, lada ngin jin la ïoh ma ngi ïa kum kane ka ri, ngin bsa ïa ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ma ngi pat, balei ngi duk, balei ngi kynduh? Namar kata ka sorkar, ki nongïalam kiba don hangtei kim don ka jingkitkhlieh ïa u paidbah namar kaba suk ban long MLA. 500, 1000, shiteng ka khor. Ajo. Bsa da ka kiad. Ai bus ar lai tylli ban leit picnic. Ka jaitbynriew kaba kmen ban ïoh leit picnic tang shisien 5 snem. Tang shuwa election. Kumno ngi hun ban dih kiad da kaba shu ïoh ei. Dih te dih da ka pisa la jong, kan sngew rangbah, sngew khlaiñ kan. Da nga dih kiad ruh. Leh heh ha surok kyrbeh ka dei ba don da ka kiad ïoh ei. Shano ka akor ka burom. Nga te da ka pisa ïoh ei te ngam treh phi ban koh. Da buaid nga ngan buaid pisa la jong. Ka la dei ka por ïa ngi namar ba ngin ïoh ïa ki nongïalam kiba hikai ïa ka jaitbynriew. Ha kine ki sngi nga sdang ban hikai ïa ka koit ka khiah. Namar ngi ki Khasi ngi ngeit. Da ïap ka dei beit ka mon jong U Blei. Nga ong em. Ym baroh ka jingïap ka mon jong U Blei. Im syntan naduh 15, 16 snem la dih kiad, poi 25, 3 snem la ñior ñior, 35 la ïap, ong ka mon U Blei. Balei kiwei kiwei ki jaitbynriew ki im slem? Balei ki nong Japan ki im slem? Balei ki nong America ki im slem? Balei ki nong Sweden ki im slem? Nga ïeit nga lap ka don ka daw kaba pynlong ïa ki ba kin im slem. Ki Japanese lane ki nong Japan ha kawei ka district kaba ki ong ka Okinawa, ki im palat 100 snem. Palat 120 snem. 85 snem ki leh kmen sngi kha kum ki khynnah samla 30, 35 snem. Balei? Ka don ka daw. Kaba nyngkong ka daw kaba pynlong ïa ki ba kin im 100 bad 120 snem ka long kim ju shah ba ka jingsngewsih kan wan ha ka jingim ka jong ki. Lane ba ngi ong ha ka ktien phareng, no worries. Ym don jingkhuslai, ym don jingsngewsih. Ki pynkmen ïa lade, dang step ki khie ki leit sha kper sha phah, ki thiew kynbat ki thiew ñiut, nangto ki mih sha surok shnong tang ban shu ong ïa ki para shnong, hei kumno ban ïoh ïarkhie ban sdang ïa ka sngi da ka jingkmen. Ngi ki Khasi pat, ha kiba bun ki khep, ma syn khie ma syn tla briew. Ba bun kumta. Ma syn khie ma syn mai briew. Sdang da ka jingdom, kata ka khate ka jingim ka jong ngi. Haba nga pyrkhat ïa kata ka bynta, nga ong wat ka ktien ka jong U Blei ruh. U Jisu ruh u hikai ïa ngi, u ong wat khuslai ïa ka jingim. Wat khuslai kaei phin bam, kaei phin dih, kaei phin kup. Wat pyrkhat ïa kaba lashai. Namar u tip kum u nongthaw ba phi donkam ïa kine. Ïa kaba lashai ban leh shibun bah ki kam. Te kumno ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar, ngin ym pat ïathuh mynta. Ngin ym pat ïathuh mynta. Ba ïoh ki ïoh buit noh kine ki MDA. Namar ki leh, ki MDA ki shu peit beit aïu ka VPP ka leh, ngin leh lang. Namar u Bah Ardent u shait leh rung ïew, mynta u Chief Minister la leh rung ïew, la leh bam jadoh, la leh bam doh putharo, doh jem. Oh, ki nang ban leh rung ïew, dei tad haduh da la mih pyrthei ka VPP mo. Baroh shi katta te. La jan ïoh 9 snem ba ki synshar. Ki nang tip ban ïew mynta. Ban leh ïa ïew. Oh, ki paidbah. Da slap ruh em, leh na ka leh khnang ba ki paidbah kin ïaroh te. Ba hapdeng u slap ruh ni u Chief Minister jong ngi te u ïeit shai ngi. Hynrei ka dei tang ka jingbud. Pyrthuh ïa kaei kaba ngi la hikai. Tad haduh, kat haduh bad bun ki ong Bah Ardent wat ju pyni buit than. Wat pyni buit than buhrieh noh. Kane ka jingleit jngoh kylleng kylleng mynta. Oh, ki don ruh ïa kawei ka jinglong. Ba kata ka long ba kin pynhiar kput ïa ki nongkyrshan prah bad ïa ki MLA prah. Nga te nga ong kam dei ka kput, ka dei ka jingkyrkhu. Haba phi wan ai skhim hapoh Nongkrem, phi ïaid lait ïa nga u MLA. Phi wan ba uto u MLA rim u la shah kyntait u paidbah, nga te ngam dom. Nga ong don bok ki paidbah Nongkrem ba long u MLA u Bah Ardent ïoh double ka skhim mynta. Na u MLA ruh ïoh lut, na uto u barem ruh wanrah ka sorkar. Ki mut ban pyntroiñ ïa u Bah Ardent. Hynrei u paidbah u tip ba lada dei bym jop Bah Ardent, ym ïohi hi tang ka syrngiew ruh tang ka skhim. Tang da ka jingjop khlem pat don ha ka sorkar, ïoh skhim double. Ban da don leh ha ka sorkar ki ong ym ïakren shuh. Te namar kata ka daw ki paidbah kylleng ka ri ki skhem ka jingmut bad ki la rai 28, long katba long, jia katba jia, ngi la ailad ïa kine katto. MDA ka la kylla long ka MDA 1, ka la kylla long ka MDA 2. Nga tharai la biang tang ha ka 2 shuwa. Ngin shimti noh hi ma ngi naduh u 28. Bad u paidbah un ailad noh ïa ka Voice of the People Party naduh u 28. U bym sngewtynnat ïa u Bah Ardent ruh un ailad ïa ka VPP ha u 28, sa ïa bishar naduh u 28 kumno ngi synshar. O ki paidbah, ngi da thrang ba phin long kiba stad, ngi da thrang ban long kiba sian. Namar kynmaw, dei lyngba ki aiñ. Cheque shapoh Ichamati, shah pynïap. Kaei kaba jia ïa ki samla Garo haba ki leit cheque shapoh Rajabala, kito ki jingtrei be-aiñ, tih duh, tih maw, tih shyiap, ki shah pynïap. O ngi dang sngew shngaiñ. Hangne ym don jingkhang, ym don jingker. Ïoh sa ithei Khasi jong ngi iba bha jinglong, iba kam tnga ka dei ba don. Tang la leit cheque une u tnga jong nga. Nga sngew ka la dei ka por ïa ki longkmie Khasi ba ngin ïeng ryngkat, ba ngin ym shah jem shuh ïa kiba kum kine ki jait kynthei kiba kam trai, kiba ïada ïa ki khlad jait ki bym dei hok. Kam dei ba ngin kren te u rangbah. Ka la dei ka por ba ngin kren wat ki shynrang Khasi, ko ki paidbah, ka Voice of the People Party kam dei ka seng ba la seng tang ban ïaleh election, hynrei ka dei ka seng ban ïalam ïa ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw ngi wan biang ha kane ka jaka ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah. Phi lah ban mutdur, phi lah ban pyrkhat kaei kaban jia lada ym don ka Voice of the People Party. Phi mut kane ka sorkar kan leh tip briew kumba leh mynta? Ma syn pyrthei ka Voice of the People Party, ma syn rai ban pynlong jingïalang paidbah ha Mawphran, weng ïa ka jingdawa jong ka GTF. Ym dei ba ki tieng ïa ka GTF, ym dei ba ki sngewlem ïa ki samla kiba shah thngan, hynrei ba tieng ïa u pluh. Hei ne ym dei ne? Namar kata ka daw ko ki paidbah, ynda ngi la kren ïa ka jingeh ki nonghikai, mynta ka sorkar ka wanrah ïa kata ka new pay structure. Na kata ki nonghikai, ha ka jingpeit ka jong nga, ngam i ba ka la dei shisha mo kaban pynmyntoi, namar la shu pynkiew tang ïa kata ka tulop, hynrei ym shym ïoh pat kiwei pat ki jingïoh kiba dei ban ïoh kum kita ki nonghikai skul sorkar lane deficit. Te ngi ma lada ki nonghikai ki la phone, ki la pdiang, ngim kwah ban ong ei, hynrei ba ngi peit ïa kata ka new pay structure ki la rai naduh u bnai ba ar. Ngai ngai, mynta la mih u bnai ba san. Ma syn byrngem ka VPP pynbna ban lum ïa ki nonghikai hapoh madan student ban pynbna ïa kata ka jingkyntiew kulok. Balei donkam seh ban da lum ïa ki nonghikai ba la pynkiew tulop sha madan Madiah ban ïathuh? La kumba ai na ka pisa jong ki te, la kumba ai na ka pisa u Conrad, lane na ka ïa, ka dei ka pisa paidbah. Dei lyngba ka pisa paidbah. Kam dei ka pisa jong uta u Minister Education lane u Chief Minister. Hynrei balei ban da phah wan ïa kita, balei? Namar to ka mynsiem ka dei ban wan hapdeng jong ngi ba ngi ruh ngin ïeng rangbah. Sa katno ngin im ha kane ka pyrthei. Kane ka pyrthei kan ym lah, ngin ym lah ban im sah. Hynrei ka sa don te ka pateng hadien jong ngi kaban hap ban mih. To ngin pynkhreh kein ïa kata ka pateng kaban wan, ba ngin shimti ïa ka ri kaba bit kaba biang, ka jaitbynriew kaba khlaiñ kaba ïatylli, ka jaitbynriew kaba ïaryntih, bad ka jaitbynriew kaba trei shitom. Ngi donkam ban pynshlur ïa ki briew jong ngi ba ngin long kiba trei shitom. Lada ngi trei shitom, lada ngi tylli, bad lada ngi burom shisha ïa ka kam ba ngi trei, nga ong ïa phi, ngim donkam ban da beh ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Kin ym ïoh lad ruh ban rung sha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Nga kyntu namar kata ïa ngin ïaid ryngkat bad ka Voice of the People Party. Haba ngi mih kino kino ki jingdawa, ngi kloi ban ïa mih bad u paidbah. Kumba ngi la ong, ngin ym wan tang ha ki por election. Tang naduh u snem 23 bad mynta la katno sien ngi la pynlong jingïalang hangne hapoh Saiñ Duli. Namar ngi kwah ban ïa pynkynmaw, ban ïa hikai, ban ïa pynsngewthuh, namar don shibun ki ruh kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Ha ka shnong ka thaw don uba sngewthuh, uba la sngewthuh bha, uba la bitar, uba la kdang shisha ïa kane ka sorkar. Bym kwah shuh tang ban ïakren. Don kiba dei ba ong, Bah Ardent, ngi shu ap beit tang 28. Phim donkam shuh ban pynshai. Hynrei don ruh bapli kiba dang donkam ïa ka jingpynshai. Don kiba sngewthuh bha. Hynrei namar ba don ka jingmyntoi ki kwah ban ïada, ban pynthame, ban pynbieit ïa u paidbah. Don ruh kiba sngewthuh bha, hynrei kiba ap ïa u 28. Namar kim kwah ban pynpaw mynta, namar ba ka dang don ha ka sorkar, ki dang don ha ka bor. Te namar kata nga ngeit skhem, nga don ka jingngeit kaba skhem ba une u paidbah uba la shaniah ha ka Voice of the People Party naduh ka MP election, uba la shaniah na haduh ka MDC election, un dang shaniah bad ai ka jingkyrshan ba ngin synshar ïa kane ka jylla naduh u snem 28. Ngam artatien. Naduh 28 ka la dei sa ka pali jong ngi ban pyni shisha ba kaei kaba ngi kren ha u paidbah ngin leh ïa kata. Ngin ym kular ïa ka bneng ka khyndew, hynrei ngin mait phang. Kaba nyngkong eh kaba ngi ngin hap ban leh ha u snem 28 haba ngi shimti ïa ka sorkar ka long ban pynkhlaiñ shuwa ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Ynda ka pla tyngka jong ka sorkar. Dang mynnin ka sngi la mih kawei ka report ba la pynpaw ïa ki jylla hapoh ki thaiñ shatei lam mihngi. Ba na kata ka report ka la paw ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk tam. Mutdur ka kham riewspah ka Mizoram kaba don tang u seat. Ban ïa ka jylla Meghalaya kaba don bad Dewïong bad Mawshun bad Mawbarshap, ka jaka itynnad kaba lah ban khring. O, kine ban khring ïa ka jaka jngohkai, ki wanrah da ki hotel kiba heh hana. Ki wanrah sa kita ki spa. Ngam kwah ban batai ki spa namar hadien ba nga kren la mih shibun ki jingkren kiba pyni ja aïu na kita ki spa. Kumno la ïoh kem, ïano la ïoh kem, mano ba leit kem. Ngi ngim pyrshah ïa kano kano ka kam. Lada kam ïalam sha ka jingsniew ko ki paidbah. Ka Voice of the People Party kan ym mushlia ïa kano kano ka kam lada kam ïalam sha ka jingsniew. Sa kylli na ka seng NPP phi kaba smat bha ban duwai ha man la ki program. O ki duwai bha ha man la ki program. Haba ngi duwai, ngi duwai kumno? Lada ngim duwai, lada ngim nang ban duwai ïa ka jingduwai U Trai te ngi nang hi baroh baroh. Bad haba ngi duwai ïa ka jingduwai U Trai, kaei kaba ngi kynmaw? Ba ngi dei ban kynmaw ka long ngi shait duwai mo, ban ong to wat nym ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi bad sumar ïa ngi na kaba sniew. Ka dei ne ym dei? Ngi shait duwai ne em kumta? Te kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngim kwah ban ïalam ïa ki khun samla sha ki jingpynshoi bad ngim kwah ban ïalam ïa ki sha ki jingsniew. Na kata ka daw ngi peit ki jait kam aïu ba ki trei. Ïoh ka ïalam ïa ki sha ki jingsniew bad sha ki jingjot. Hynrei lada ngi ïakren ïa kata ki ong, o, Bah Ardent u pynjah burom da kaba u ong ba kata ka Shillong lane ka Meghalaya kan sa kylla long ka sex city lane ka sex state. Balei ngin sngewkhreh ban maham lypa ïa ka jingjot kaba lah ban wan lada ngi ngim nang ban ïaid lynti? Ngi maham ba ka lah ban long, ngi khlem ong ka lah long. Haba ngi kren, ngi kren da ka grammar mo. Ka mut ka don ka aiñ. Briew jong phi ki nongshong shnong hangne hapoh Saiñduli. Hynrei tang kawei kaba nga shu kwah ban ong ïa phi, kata ka jingïeit ri, ka jingïeit jaitbynriew ka jong phi kan long lehnohei lada phi dang ïai don ha kata ka party kaba rim, kaba ki nongïalam kiba la seng nongrim ïa ka ha ka nongrim kaba beit kaba khuid kaba sur na kata ka jaitbynriew. Haba kim don shuh bad ym don shuh pat kiba shimti pateng kiban ïaid pyrkhing ha kata ka lynti ba la ïalam da kita ki nongïalam kiba shuwa. Ba lada kan jin long kumta, u Bah Ardent un ym mih na ka HSPDP ko ki paidbah. Voice of the People Party kan ym mih pyrthei. Dei namar kata ka daw ai ba kato ka mynsiem ïeit ka jong phi ïa ka ri bad ka jaitbynriew kan sei ki soh na bynta ki longdien mandien. Da kaba phi nang ban jied ïa ka lynti, bad no phi ïaid ryngkat. Kumba ka long mynta, ka dei tang ka Voice of the People Party kaba ïeng ïa ka nongrim kaba skhem, kaba lah ban pynurlong ïa ka jingphohsniew, ïa ka jingangnud jong kine ki nongïalam kiba la leit noh ha shuwa jong ngi. Nga lah ban ong ba ka jingangnud ka jong u Ma Ïeit Hoping ym lah ban pynlong da kata ka party HSPDP, nga thikna 100 na ka 100. Lah ban pynurlong ïa kita ki jingangnud ki jong u riew rangbah, u riew rangbah, u nongïalam uba khraw lyngba ka Voice of the People Party. Te balei phim ïa wan lang noh bad ngi ban pynkhlaiñ noh ïa kita ki nongrim kiba skhem kiba phi la ïohi naduh kita ki por ba la ïohi ki Hill State bad kiba la pynim biang, pynthymmai biang ha kane ka por kaba ngi im mynta lyngba ka Voice of the People Party. Ngi wer ïa ki riew ïeit ri kiba shisha. Ngi wer ïa ki riew ïeit jaitbynriew kiba shisha. Ale ryngkat bad ngi ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ka kwah ban pynkynmaw ba lada ka ri ka riewspah, ngi ïa riewspah lang. Lada ka ri ka shngaiñ, ngi ïa shngaiñ lang, la ha sor ne nongkyndong. Ko ki paidbah ba ïeit, ka Voice of the People Party ka nang ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynrung ha ki khun ki kti, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki riew rangbah, ba kin ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew, ba kin ïeit ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ma ngin kloi ruh ban ïeng. Nga wan ha kine ki sngi sha Garo Hills. Ki mih ki riew tymmen, ki mih ki riew rangbah ban ïalam ïa kato ka jingïakhih pyrshah ïa ka jingïoh lad jong ki bym dei ki trai muluk ki trai jaka ba kin ïa complain jubab shen mo. Haba ong te ba la shai ba pyrkhat te, ngi pat la ïa duh thiah ïa duwai kaba 20 snem. Nangta ka long kaba dei ne ba ngin ym dei ban pynkhuslai ïa ka jingim ba kata kan ïarap ba ngin lah ban im slem. Kaba ar, ka rukom bam. Ki bam. Bad la batai ba haba ki bam, ki sangeh noh shuwa ban kdang. Te nga ong kumno shuwa ban kdang? Ki ong wei ba la bam kumto, kumba 80 na ka 100 ki sangeh noh shuwa ban kdang. Ngi ki Khasi pat, ba bun kam eh mynstep, kurup kat kaba ïoh ha ka miet bam ïa mareh tad sha ka kam. Da la wan shibit mynmiet kham kylluid ka por, shong ha ka miet bam ja, khat kmie khat loit utu bet thngan ha ban la kdang. Ba ïoh por. Kam long mar khongpong ïa kata ka medical science ne ka jinghikai jong ka koit ka khiah. Kaba lai. Kaba lai ka long ba kita ki briew kiba im ha kata ka district ki dei ki briew kiba smat ban khih ban ksar lane ban leh exercise. Nga dei u briew ba smat ha ban leit kai step. Teng teng ynda nga lap ïa ki briew kiba thymmai kiba wan mareh step, ki wan ïaid step nga shu ong te. Ha, kumne te itynnad mo. Nga smat. Phah u doktor. Katba pat phah u doktor, pat leit kai step. Haduh ban da phah u doktor sa leit kai step. Ngan ym try mo ki la ïa smat. Shano phi phah u doktor? Ngim pat tip ban sumar. Kata ka dei kaba lai. Kaba saw ka long ki ïeit ïa ka mariang bad ki don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Bad haba nga pule bha shaphang jong ki, ka ïasyriem bad ka jingngeit jong ki Khasi, ki don kita ki leilum leiwah, ki leit sha ki khlaw kiba rben, ki sumar ïa ki khlaw, ki don ki law kyntang, ki don ki law adong, ba kim ju ktah, ba ki leit ban wanrah ka jingïadei kaba jan bad U Blei. O, nga ngeit ba lada ngi kum ka jaitbynriew yn don kiba kren teng ban hikai ki paidbah, nga tharai kan jin la bha. Kan jin la bha. Ba ngi donkam ba ngi dei ban nang ban im. Ngin pyrshang ïa kaei ka bam kaba tei. Nga ngeit bun na pdeng jong ngi ngi la pynlut pisa shibun ha ka bam ka bym tei ka met. Ngi kwah kum ka Voice of the People Party, lada ka long ka mon ka jong U Blei, ngin hikai ki khun ki jong ngi naduh kiba rit ba kin nang ban im khnang ba ngin ïohi ïa ki 80, ki 100 snem. Mynta ngi la sah khynnah kum ka jaitbynriew. La duna kiba im 85, 90 snem. Ngi la sah khynnah, kynmaw ba ngi don ki riew tymmen kiba 90, 100 snem, shibun ka jingmyntoi ngin ïoh kum ki longdien mandien, ki khana pateng kiba kin ïathuh ïa ngi. Bad nga ngeit kata ka long kaba ngi donkam ban sngewthuh. Ba nga kyntu namar kata ïa ngi iwei pa iwei, ïa ngin ïatei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ym ba ngin ïa buaid election, hynrei ba ngin pynshong. Ba to ngin wan ha ka por ba ka jaitbynriew ka donkam ïa ka jingpynbeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, khnang ba ngin ym bakla. Namar kam biang tang shisien kren, hynrei ka donkam ba ngin ïa kren na ka por sha ka por. O, kam pher lada kita kiba pyrshah ïa ngi ki pynpaw pyrshah ban ong ba kata ka Voice of the People Party ka dei ka seng kaba sngewtynnat tang ban pynkhih paidbah. Ka dei ka seng kaba ki jingkynnoh kiba bun jait bun rukom, kiba nang tang ban pyrshah, ki ong. Nangta haba ka sorkar ka la pyrshang ruh, tang ban ïaroh teng kim kwah. O, don ruh kiba buh jingkylli hadien ba ngi la pynbna ïa kine ki mat jingïakhih ki jong ngi, ki phra tylli kita ki mat, bad mynta ngi la kynthup sa ar tylli ki mat. Namar hadien ba ngi la pynbna paidbah ïa kine ki mat hapoh Marpharan, bad ba ngi la pynsaphriang ïa kine ki mat lyngba ki social media, ka la wan ka jingkyrpad na ka liang ki paidbah kiba ong lada ka long sngewbha seh ban kynthup lem ïa kane ka kam tih dewïong kaba ngi ngi la ïap ja. Namar ngim ïoh shuh ban trei kum ha ki por kiba mynshuwa. Ka wan ruh ka jingkyrpad na kiba tih maw tih shyiap. Namar haduh mynta ym shym la lah ban thaw lad thaw lynti. Te kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi la kynthup lang sa kine ki ar tylli, kaba mut mynta ki don 10 tylli ki mat kiba ngi ngi la rai ba ngin leit sha u paidbah ban pynsngewthuh. Namar mynta ngi don ïa kata kawei ka mission. Bad ka mission ka jong ngi ka long ban ker tawiar ïa ka Secretariat da u paidbah. Balei ngi donkam ban leit ban ker tawiar ïa ka Secretariat da u paidbah? Ban pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka dei ban jubab mardor ïa kine ki jingdawa ki jong ngi. Haba ki la ïohi ïa kita ki 10 tylli ki mat lane kita ki phra tylli ki mat, ka la mih ka jingkylli na kita kiba pyrshah ïa ngi. Mynta, o, shano pat ka mat reservation policy? O, khlem kynthup mo? Ko ki paidbah, nga la dep ban pynshai ha katu ka sngi hapoh Marpharan. Ngan shu pynkynmaw biang ïa kaei kaba nga la kren ha katu ka sngi. Ngi la ïakhih, ka sorkar ka la thaw ïa kata ka expert committee. Bad phi la ïohsngew ïa kaei kaba nga la kren hapoh assembly. Kum ki nongïalam jong ka party bad kum ka party, ngim sngewdei ban hukum ïa ka sorkar. Mynshuwa, kumno ngi ju ïakren ha kata ka politics? Ngi ong, mynshuwa, ki ong, o, ka politics ha Meghalaya ka ïapher na ki politics ha kiwei pat ki jylla. Namar ha kiwei kiwei ki jylla, haba ki briew ki jied ïa ki nongmihkhmat, nyngkong eh ki phai sha ka party bad sha ki nongrim ki jong kata ka party, sha ka thong jong kata ka party. Ki peit ïa ki nongïalam jong kata ka party bad ki ai ka jingkyrshan. Mynshuwa.